Blay pikinong peit baro bat kumju yaki subscriber. Tementa kindiat nginya pasha ka neka we ka video ka balami na po kari China. Laang ba we unang trailing ka uba na kategori China bal ubaris ia daki hajar teli. Ula penmlian yakin kis iar jong u hakaba u supot da kabisir ban ai ba me kis iar. Balang maka jing penmlian jong ne u we ubreu na po kategori China ka penlang snan yakite kis iar ba tang su asngo yaki bi siar ki ba une ubreu ula pot kita ki siar kila shuan hair ba na chatai sha jrang lum balang ba kane ka jing hair ni siar kala kham ilang khala namar ba am chulap ha kalang sodang ka perthai yaki siar bakin hair hadu ka tikat tai ba ka jing hair jong ki kala na slam ha bat kala penang snan ba kas siar kala janjar kat bor ha ka rukam hair bat kisem hang tai ha po kari China Balang ruba uneu try kita kis iar ula ring video ya kateka jing hair jangan kis iar ba ula share ki social media hapo kari China. Balang bakane video menta kala sapriang keleng hapo kari China bat ki breu kila lingwa bat kila react ya kaneka jing hair jangan kis iar jong u hang te hapo kateka snang gaizu ka ba hapo southwest China. Te takane video mata ka janmit ni sai syam biang padia pi baro ha ka we ka video ka ban sawan.